Ka poetri kasih ka bakarteng ki jingkerni ko khon samla barhem man sim pilong ki menta la syai bat lawai kari to bat kawai lam arliang serti ban lai jingkerni katu kathim ko kilong kemi long kpa daken mau ki khon ban senang ban hikai om dei da kapon ban lai jingkerni ka lawai ban sawan nukenja internet ka kor ka kwan Shibon ki jingjia baman kasngi kunlung badang red hutelai phasi yok kalashai kan bam kendau ka bom yok shu hadu hayo jingkerni bamenta ki babon rukom ki bala ban penpra ya ka yeng kasem ka imlang salang ka pra ka pulom na ki tiar balapod ki bangi lapedem Kublai Shibun